kumshi benta ban kan mau burom yak lengku snam yap kabashi spa reply kyang nang ba kaban long hakalai potrik no pra ka kan ro khlut committee senraj jawai ha kanika ar puetrek kalapan long ya kajungya kop dat munyaw lani mupon tantlai batra mukra ahmadan dulong jawai ha kanika kajungya kop lawan ban shimenta de ki khun samla bat ki long kmi na ki dong ba pher bat ha kajungya kop kala long ka ba ishong shit bhanam harangkat ka jingwan sakhi ki babun balang lapan long ya kani ka jingya kop kumshi benta ban kring ya ki jingmot jing perkhat jong ka juk ba menta knang ba kintep shaphang kini ki ja jingya le kai ki ba ukyang nang ba uju sngotanat ban penbernya ha ka por bodang khna lembat ki porlok jong u ki ba job ha ka yakop dat munyaw jong ki kinthei ki long ka panaliar a ka bala penlim ya ka panaliar b katba hakaliang kishin rang la job daka lum yong kejam A kabala pen lim ya ka lum yong kejam B ha ka jing ya kop tan telai ha kaliang ki kenthei la job daka lum perdi yong pia kaba pen lim ya ka lum yong kejam katba ha kishin rang la job daka lum perdi yong pia kaba pen lim ya ka lum yong kejam ha ka jing ya kop ra mukra kila don sangut ki khun samla ki bala wan ban yashim benta ban ra yakite ki mukra ki badon hala ki jong ki jingkhia ki arngut ki samla ki bala poi shakathong ban kni yakanam job ki long ukalton sari bat William Rambai ban rai job yaki nakaliang kinong penya ki bala khen yakapor kabara ya mukra uba shispa nyau point sapra kilo ha ka jingjingai kaba arphom meter hakaba William Rambai ulala ban pendap hakapor saupu ar second katba ukalten sari ula pendap hakapor rai phundai second kumta unongra mukra bakhlan jong kane ka jing yakob la job da ukalten sari ka kikesi senraj jawai kala pentep haka arpun reutrik unopra ken penlong ya ka jing yakob siat thong hamadan madia kamai belai bat kane ka jing yele kai ka ba ukyang nang ba usmotanat hakapor khna hakajuk kapor ka senraj jawai ka khot ya ki khun ka bri u henyu trap henyu skum banwan sakhilang sha kane ka program le burom ya ka sngi yap ka ba shispa ripulai ukyang nang ba ukhlawat ka region tia kaban long hakalai photrik uno pra arjar opsan hamadan menkoi perdi yong pia nadu kapor shipho baje menstap hakaba uma sanbor shulai Menteri Bapet Yaka Arts and Culture, Animal Husbandry and Veterinary Department, Jong ka Sarkar Jilla Unlongkum u Kongsan. हम पलक नहीं ढोएगा तू ये दो की पाव